na ka liang jong ka KSU South West Khasi Hills District, hadien ba ngi la don ïa ka jingïashong pyrkhat kam, haba dei ba ka jinglong jingman ka shongsuk ka shongshngaiñ lane kata ka bor ka iktiar kaba katkum ki riti dustur jong ki nongsynshar shnong jong ngi. Te ngi la dep ban ïashong meeting ban ïatai ba dei ba kata ki mat. Bad ha kata ka jingïatai ka long ba ngi la shim ïa ka rai ban pan jingshai halor ki hynriew tylli ki mat kiba ïadei bad ka bor ka iktiar kaba kum ki riti dustur, kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap bad lane ka jingduh die duh khyndew ka shyiap bad kiwei kiwei ki mat kaba donkam kaba ngi la rai ban ong ba ngi ïa kita ki mat, ki hynriew tylli ki mat, ngi la rai ba ong ba ngin pan jingpynshai na u Syiem, ba u Syiem u dei ban pynshai ryngkat bad ka jingthoh lem bad ka jingpyni kaba da ki kam ïa kita ki jingwad jingshai ki jong ngi, ïa kita ki jingpan jingshai ki jong ngi. Bad ym tang kata, ïa kata ka jingthoh ngi la ong ba ngin pan jingpynshai lang ruh na baroh ki myntri shnong, ki lyngdoh, ki basan jong ka Hima Hima Haram hi baroh kawei. Te bad kawei kaba ngi sa wan ong ba lada na ka liang jong ki myntri shnong, ki lyngdoh ne ki basan kim lah ban sngewthuh lane kim lah ban don jingtip haba dei kita ki jingpan jingshai jong ki, nga sngew ba ngi sngew, ngi la shim ka rai ba ngi sngew ba ki dei ban pan jingpynshai ma ki na u Syiem ba un pynshai paidbah ïa kita ki hynriew tylli ki mat ïa kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la shim da ka jingthmu ban pynthikna namar ka shongsuk ka shongshngaiñ lane ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap hapoh jong ka Hima Maharam hi. Te ki don hynriew tylli ki mat kumba ong mynne, kaba nyngkong ka long ba haba dei bad ka jingpynshai, haba dei bad ka jingthmu ban ai jaka shipai na ka liang jong u Syiem ka Hima Maharam ha ka kyrteng jong ka Dorbar Hima hapoh Pynmula. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong kaba na ka liang jong ngi ngi la pynkhreh da ka jingthoh ban ai sha baroh ki myntri bad kumjuh ruh sha ki lyngdoh bad ki basan jong ka Hima Maharam. Te ka mat kaba ar ka long ba kaba ngi kwah ban pan jingpynshai na u Syiem ka long haba ïadei bad ka rukom ai dulir lane ai pata khyndew sha ki bym dei ki Khasi lane ki khun ki hajar. Kane ka dei kawei ka mat kaba ngi kwah ban pan jingpynshai na u Syiem. Namar kumba ngi lap hi ka long ba, kumba ngi lap hi ba kiba bun, kiba shong, kiba sah, kiba rep, kiba riang, khamtam ha ki thaiñ khappud jong ka Hima Maharam, ki dei ki bym dei Khasi lane ki bym dei kita ki khun ki hajar jong ka Hima Maharam. Bad ngi lah ban ong ba tang hapoh 30% lane duna ïa kata kiba ki khun ki hajar jong ka Hima Maharam lane ki paralok parasnam ki pyndonkam ïa kitu ki jaka kum ki jaka shong, ki jaka sah lane kum ki jaka rep jaka riang ki jong ki. Te kawei ruh haba dei bad kane kaba ngi kwah pynshai ka long ba u Syiem lane ka Executive Dorbar Hima ka dei ba pynshai ba kan ym mut u Syiem ha ka kyrteng jong ka Executive Dorbar Hima ki la ai pata sha ki bym dei Khasi hapoh jong tu ki jong ki thaiñ. Te sa kawei ruh ka long ba ngi la lap. Sa kawei ruh long haba dei bad kane ka jingai pata sha ki bym dei Khasi ngi la lap ba ki don kine ki bym dei Khasi ïa kata ka pata ba ai u Syiem ki leit ban register ha ki ophis sorkar. Bad ym tang kata, don ruh kiba bun ruh ki la leit ban bynda ïa kata khyndew jong ka raid jong ka Hima na ka bynta ban shim ïa ki ram ha bank. Te ngi ruh ngi kwah ban pan jingpynshai na u Syiem bad nga sngew ba ka dei ka kamram jong ki myntri, ki lyngdoh, ki basan ruh ba kin rah ïa kane ka khubor sha u Syiem ban pan jingpynshai ban ai ki ïoh bor kine ki bym dei Khasi ban leh ïa kata ka bynta. Te kata ka dei ka mat kaba ar kaba ngi kwah pynshai. Ka mat ba lai pat ka long ba ngi kwah ban kylli, buh ïa ka jingkylli ïa ka kyrdan jong kita ki lyngdoh ki basan jong ka Hima Maharam. Ka kyrdan jong kita ki lyngdoh ki basan hapoh jong ka Hima Maharam. Katkum ki riti dustur, namar katkum ki riti dustur ka long ba kita ki lyngdoh ki dei ki nongwanrah syiem. Kita ki lyngdoh ki dei ki nonglyngdoh ki basan ki dei ki nongwanrah syiem. Bad ngi hapoh ka Hima Maharam ki don kumba san ngut ki, oh, san jait ki lyngdoh. Ki dei mut san lyngdoh bad basan nongmyllaiñ kiba dei kita ki nongtyrwa syiem. Hynrei haba ki ong ki nongtyrwa syiem ka long ba ki dei ki ki nongthung ïa u syiem lane ki nongwanrah ïa u syiem, ba ïa uno uno u briew uba dei na ki kur kiba dei ban long syiem ba kin shong ha kata ka kheiñ syiem jong ki Mahmaram. Hynrei kumba la ong mynta pat ka long kano ka rukom. Te ngi sngew ban pan jingpynshai ruh ban ong ba kaei kata ka status lane kaei kata ka kyrdan bad ka kam jong kita ki san lyngdoh bad ki basan hapoh ka Maharam da kaba pynshong nongrim ïa ki riti ki dustur kiba ngi la ïaid mynshuwa, kiba ngi la practice mynshuwa bad ïa kaba mynta. Namar kumba ngi tip hi ka long ba hooid ki lyngdoh ki basan ki dei ki nongtyrwa syiem, ki nongthong syiem ngi lah ban ong. Hynrei kaei kaba jia pat ka long ba mynta dei u syiem pat uba long kylla u nongthung ïa ki lyngdoh lane u nongwanrah lyngdoh, nongwanrah basan. Bad kine ki basan, kine ki lyngdoh kiba long mynta ki la duh ïa kata ka iktiar kaba kumba la suit la shor ïa hapoh ki riti ki dustur jong ka hima Maharam ha ki snem ba mynshuwa. Te kane ka dei kawei ka jingkylli kaba na ka liang jong ngi, ngi kwah ngi la buh ha khmat jong u syiem bad ki myntri, ki basan, ki lyngdoh jong ka hima Maharam ba kin pynshai ïa ki khun ki hajar jong ka hima hi baroh kawei. Te sa kawei pat kan pala, sa kawei pat kaba saw kaba ngi kwah ban pan jingpynshai na u syiem ka long haba dei bad ka kyrdan jong kita ki myntri shnong hapoh jong ka hima Maharam. Ka kyrdan jong ki myntri shnong hapoh hima Maharam. Nga nud ban ong na ka liang jong ngi kaei kaba ngi lap bad ngi nud ban ong ba ki myntri shnong hapoh jong hima Maharam mynta ki kylla long pynban kita ki myntri mraw kiba hap hapoh ka jingpynïaid jong u syiem. Bad balei ba ka long kumta? Namar nga ong ba namar lada ngi peit haba dei bad ki Maharam Act bad kiwei kiwei lane ki Maharam Rules, la ong ba ki dei ki myntri, ki dei tang ki myntri kiba lah ban complain, ba lah ban ujor lane lah ban wanrah kano kano ka rai pyrshah ïa u syiem. Kata ka dei ka Maharam Act. Ban hynrei kaei kaba jia pat ka long ba u syiem, dei u syiem pat uba ai sanad ïa ki myntri ryngkat ki kyndon ban ong, ryngkat ki kyndon ban ong lane ban khang, ban teh, ban khum ïa kita ki myntri shnong ba ha jaka ba kin long ki representative lane ki nongmihkhmat jong ki dorbar shnong, ki kylla palan ki nongshah pynïaid lane ki myntri mraw ha khmat jong u syiem. Te kata ka dei kawei ka bynta namar lada kumba ong mynne ka long ba lada u myntri, da jia ba une u myntri u pynkhih ïa kano kano ka mat kaba dei kaba shong hok kaba shong aiñ na bynta ka jingbha jong ka shnong ka thaw, jong ka dong ka thaiñ, jong ka hima hi baroh kawei, lada u pynkhih ka long ba ha sanad la ong ba um dei ban pynkhih hima, ba lada pynkhih hima ka mut ba lah ban shah soi na ka jinglong myntri. Te haei kein ka iktiar jong kata ka jinglong myntri ha ka shnong lane hapoh jong ka hima? Shu buh u myntri, ki don ki jingeh hapoh shnong hapoh thaw na ka jingleh jong u syiem. Te ka dorbar shnong, ki paidbah jong ka dorbar shnong ki la rai ban ong ba kin pyrshah ïa kata ka rai jong u syiem. Te hynrei kaei ba jia pat ka long, shu buh lada une u myntri u pyrshang ban wanrah ka dorbar hima, ba lada jia kata dorbar hima na ka daw jong ka jingkhim por lehse kim lah ban ïatai, lane na ka daw jong ka jingkhim bor ba um kwah ban ïaktait ban ïakren bad kata, ka mut ba um ïoh lad ban ïakren. Lada u mut ban ïakhih pat, u mut ban pynkhih pat, u mut ban kren kata ka jingeh kaba ka shnong ka jong ki ka ïakynduh, ka long ba u shah sulait kylla ha u syiem na ha ka nongrim ba ka don ha kata ka sanad jong u myntri shnong ban ong ba um lah ban pynkhih hima lane um lah ban pynkhih u syiem. Te kane ka pyni ba hapoh jong ka hima Maharam kumba long mynta ka mut ba ngi kwah hi ban na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pan jingpynshai ba hato ka hima Maharam ka dei kata ka hima kaba synshar da u paidbah ne ka dei kata ka hima kaba la shu synshar donbor da u syiem. Te kane ka dei kawei ka bynta bad halor ka jingduh ka jingbym don ïa kata ka iktiar jong kita ki myntri shnong hapoh hima, nga sngew ban ong ba ka dei kamram jong ki myntri, ka dei kamram jong u syiem ba u hap ban pynshai khun ki hajar na ka bynta ka jingbha jingmiat hapoh jong ka hima hi baroh kawei. Kata ka dei ka mat kaba saw. Bad haba dei ka jong ngi, ngi la kwah ban, ngi kwah ban pan jingpynshai na u syiem ka long ba haba dei bad ka jingshna ïa kata ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Syiem, Deputy Syiem and Electors of Hima Maram, lane kata ka Maharam Act 2006, bad haba dei bad kata ka Maharam Syiemship Administration Rules 2009. Te ngi kwah ban pan jingpynshai haba dei bad kane, ba mynno bad kumno la wanrah ïa kine ki aiñ ban ïathir ne ai jingmut sha kawei pa kawei ka shnong ne ka kur bad sha ki khun ki hajar ki Hima Maram ha shuwa ban pynlong aiñ. Ngi kwah ban wad jingtip ba mynno la wanrah ïa kine ki aiñ sha ki shnong ki thaw, sha ki kur, sha ki khun ki hajar Hima Maram, ba kin ïoh ban ïathir ban ïatai ha shuwa ban pynlong aiñ. Kaei kaba ngi ïohi ka long, kaei kaba ngi ïohi ka long ba kane ka Maharam Act, ka Maharam Rules, kam serve na ka bynta lane kam ai ka jingshngaiñ na ka bynta ki khun ki hajar. Hynrei ka ai ka jingshngaiñ pynban ïa u Syiem hi baroh kawei. Kumba ong mynne, bakla bakla Syiem u lah ban shah weng, u lyngdoh, ki lyngdoh ki basan kiba dei ki nongtyrwa Syiem ruh ki lah ban shah weng. Hynrei lada bakla u Syiem pat, katkum kane ka aiñ ka long lada bakla u Syiem pat, hap, ym lah ban leit complain shano shano, hap leit sha hapoh ka dorbar hima, ha kaba u Syiem un thung ïa kita u chairman secretary jong kata ka committee kaban peit haba dei bad kata ka jingshah ujor u Syiem, kaba ngi lehse, ba ngi la ju lap ba lehse lada u thung un ïaleh ban thung ïa kita ki briew kiba u lah ban pynïaid hi ma u. Bad kata ka dei ka jinglong jingman, kata ka dei ka jingshngaiñ jong u Syiem na kane ka aiñ, ka dei ka jingduh bor ki paidbah pat, lane ka jingduh bor ki khun ki hajar haba ka don ka jingshah synshar donbor. Te na ka liang jong ngi ka long ba ngi sa wan pan jingshai ba dei ba kata, bad ngi sa ban ong hi ruh ba kum kine ki aiñ ki dei ki aiñ akjakor, ki aiñ kiba serve tang namar jingmyntoi shimet ïa u Syiem. Hynrei kam dei ka aiñ pat kaban peit namar ka shongsuk ka shongshngaiñ jong ki khun ki hajar hi baroh kawei. U myntri, ki lyngdoh, ki hap ka kyllaiñ, ki bun ka procedure ba ki hap leh lada u Syiem u leh bakla. Hynrei u Syiem pat ka long ba u don ïa kata ka iktiar ban ong ba ïa u lyngdoh ba dei nongtyrwa Syiem, ïa u myntri ruh ba dei u nongthung Syiem, ban ong ba lada bakla malu mala ka long ba lada don ka jingbakla ma u, u lah pat ban weng ïa ki katba mon. Hynrei ban weng ïa u Syiem pat kam dei kaba suk, namar kumba i kim don kita ki kyndon hapoh kane ka aiñ kiba kdew shai ba kumno ban leh. Lane kaei ka independent authority kaba ki lah ban leit lada jia ba ka don ka jingleh donbor lane ka jingpynkheiñ aiñ na ka liang u Syiem Maharam. Te kata ka jingpynshai kaba ngi kwah ban rah ka long ba na ka liang jong ka dorbar hima, na ka liang jong u Syiem u dei pynshai ba kumba mynno na ka liang jong u u la wanrah ïa kine ki aiñ sha ki shnong ki thaw, sha ki kur, sha ki khun hajar ha shuwa pynlong aiñ. Bad lada kam don kaba kumta ka mut ka pyni ba ka dei ka jingthmu na kata ka jingïohnong ka jong u Syiem hi. Te sa kiwei pat ki mat bynriew pat ki lei, ki dei kiwei kiwei jingpynshai na u Syiem bad kumjuh ruh na ki myntri jong ka Hima Maharam. Te kaba nyngkong ka long ba ngi kwah ban buh jingkylli ba la ki myntri shnong, ki lyngdoh na ki kur bapher bapher, ki basan na ki kur bapher bapher, kiba leit mihkhmat ïa ka shnong ne ka kur sha ka dorbar hima, ki leit mihkhmat ïa lade shimet ne ki leit namar ka shnong bad ka kur. Kata kawei. Kaba ar kaba ngi kwah ban buh jingkylli ka long ba la kita ki myntri shnong, ki lyngdoh, ki basan, ki lah mo ban mynjur ha ka executive dorbar hima lane ha ka dorbar hima ïa kino kino ki mat kiba ktah ïa u paidbah ne ïa ka shnong ne ïa ka kur bad khamtam haba dei bad ka khyndew ka shyiap khlem da ïoh ïa ka jingmynjur lyngba ki rai ka dorbar shnong ne dorbar kur. Balei ngi ong kumta? Namar ïa ki lyngdoh, ïa ki basan la thung da ki kur, ïa ki myntri la thung ki paidbah shnong. Bad ka jingkylli ka long ba haba la thung paidbah shnong, balei hato kam dei seh ka bynta jong myntri lane ki lyngdoh lane ki basan ba haba don kino kino ki mat kiba ktah ka shongsuk ka shongshngaiñ lane ba dei bad ka khyndew ka shyiap ba ki hap ban da shim shuwa ïa ki rai hapoh ka dorbar shnong kumba la phah ïa ki ba kin kren ïa ka sur jong kita ki shnong. Bad sa kawei pat ka long, ka daw, sa kawei pat ka long ba ngi ïohi ba na ka liang u Syiem haba dei bad khyndew raid ha ka jaka ba un ïada ïa kata ka khyndew, u pyrshang kylla ban ñiad ïa kata ka bor kaba ma u kum u nongïada khyndew u ñiad kylla sha kiwei kiwei ki bor ban ong ba kumta kumta bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ngi, ba dei ba kine ki hynriew tylli ki mat ngi kwah ban pan jingpynshai bad ngin pynpoi ïa kane ka jingthoh sha u Syiem jong ka Hima Maharam, ngin pynpoi sha baroh ki myntri, ki lyngdoh, ki basan jong ka Hima Maharam ba ma ki kin ai jingshai bad shu buh lada ki lyngdoh, ki myntri bad ki basan kim don jingtip ei ei. Haba dei ba kane nga sngew ba ka dei ka kamram jong ki ba kin kren, ba kin pan jingpynshai na u Syiem jong ka Hima Maharam na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki khun ki hajar hi baroh kawei.